bening gong yes go ya kaban aingu yo blay ba jo kedika step sai sien pat yo ya kedika lat ban yo puson ya kedika bor lingkot lama jo kedika step kabenta na ka kdien ka jo blay ha kedika step ka long na ka sam ka basan phwe ka de khot ka ba khat we ka ba ong wat shim no yo min sim ba khu nanga wat shim no ya lo min sim ba khu nanga bat hakadi por ka jingkali yangi hakadi ka por ka long ba balai ba debet uyam bat udwai how blay habo wang wat shimno ya lo min sim ba khu nanga kadi ka sam ka jong debet ka long ka sam ka ba kraw tam nagi sam jong ka jing pen shitom yaladi namar la ka jong ka pop kanong rim jong ka lani ka background la ban shem ha ka kitab ka ba ar ka jong Samuel kal nong ka ba khat wei ka khot ka ba khat ar ha ka ba ya ka jingklim ka jong David ya ka Bathsheba bat ya ka jing thmu jong u ban penyap yo yuria u tanga jong ka lak ka dau shai hang tu ngin syam ru hang tu ya ka jing mudoi persya jong Nathan ya ka ka kam runar ka jong David u blay u in ya ka jing kala ka bamut u isi ya ka pop hanrai u mon bat u angnot e ban pen i yala ka jing isnei habaro kitu ki bamon ban kala ka bamut shisha lada ka de kam shimla long kumta le se ka jing jia ka bala jia yo David kan jin dala long ka bala do jing kermen bat kan long ru kumju yangi ha kidi kipon hanrai ublay ubakenrai ka jing i bat ka jing isnei ulapen em yo nong pop ubakela ka bamut na ka jing do jing kermen sya ka jing kermen ka bom jukut David ula yo man ya ka jing mam ha kata ka jing kenrai jong ka jing isnei ka jong ublay hang ni ngi yo i ba ublay ula shim ya ka sinjam ka bedingkong sya ka jing kala ka bamut ka jong David ka kerting jong ka di ka sam bat ka jing bu jing tho unathan ya ka jing lek ya kendo ka jong u yo sim David ka pen i badai hang tu komno ba yo David latangon da ka jing penrem yo u namar ka kam runar ka ba ule ka kam runar ka ba David kalalong ka ba shirkai e bakum taru kalalong ka jing sgausi ka jong u namar la ka jong ka pop ka ba ulale u David u pen pau ya ka jing sok aba ula yo man ya ka jing map e ublay kat ba ha ka sam ka ba san phuai u David u mat ya ka jing pang ka men sim ka jing sha pen rem namar ka pop ka jong u da ka jing pak do nun bat ka jing jenjar men sim David u phai shaublay ban yam bat duai hakmat jong u to isnei yanga bat ban ongru yekidikitin wat bread no yanga nakmat jong me bat wat shim no yalo men sim bakhun nanga u David u sngo thu bha yaw men sim bakhu jong blay u don hapo jong u shep ting yo ba u blay un shim no yaw men sim bakhu no u komba kala jia yaw sim sol kabakum kani ka jing karpat kan mi na ki shin rmeng shintur jongi hakidi kisgi dabar ngi em hakisngi kebadap na ki jing sniu ngi em hakisngi keba ki briu kem kwa shu ban puson lade ban pule ka tin ka jong blay kelas ngobang ban penlut por haki ke bakin japerthai ublay
ula ai yangi yang mensim bakun bau unyai syongsa apo jongi om tangkata ula peliru ya kalat yangi ban yo laj na kapop kasiti ka banengkong ka jong yo nes ka khot ka baneng ka lenong ka banengkong ka khot ka ban yo ko ong ko ki khon hap jongi na tho ye ki e ru happy ba pin om le pom te la dau no ru le pom ngidon ureu sang bat ukma om tangkata ngidon kamru ye ke jingsa ka paman la kapor kat nongut dangi ke bedon ke jing sgosi namar la ki jong ki pop bat ke be shep ting ru yo blei yo ba un sim no yo men sim ba khon jong u nagi yo ngis go si ba u blei un kan ria no na ke jing im ke jogi o David u sngo tho ye kata namar kata ke jing sgosi ka beru blei ka pelong ye ke jing kala ka bemut sha ke jing pen im ka bem babesu nrai ke jing sgosi jong ka perthei ka pelong ka jing yam u David u sngo tho pha ye ladi ba ula le pop persha yo blei bat uda ong hiru kasam ka pasan phuai ka khot ka pasao yame hi galale pop nrai hatu kamlong ka pop ye ki wei pat persha ye ka bat sheba kaula ka ba ula pensho ye ka persha yo yuria ubala penyap yo u persha ye ka yeng ka sem jong u ka ba ula penjaklia persha ye la ka hima ka ba ula pentlot bor ya ka hot kalong ka pop persha ye ki nrai ke jing skosi ka bejeliu ka ba David ye la ka pop usngu thu ba dei ban pla bat ban yo ya ke jing map ning kong no blei haswa bon perkhat ye ka pop ka ba ulale persha ye la ki paramarjan namar baro ka pop ka bangile ye ki wei kalong persha yau blei ni aingu yau blei haba ke Bible kalawan ha ke ri ke jogi ha ke balang ha ke rempeng Kristan bat ha ke jing im shimet ke jogi nge i ke jing kala ke bon ha ke tu kisngi hanrai ke jing kali menta kalong kat nongut nangi ke bakut jing mut scam ban kala ka bamut bat shepting yo bau blei un shim no yo men sim bakho jong u nangi kat nongut ke bayam lenya rakhmat u blei ban ong komba ong u deben wat shim no yo men sim bakho nanga dei kata kari Bible ka bangilaman bat yo pdiang ka bakijaka shakir blei ki jogi kisdang ban kenja bat daik thano namar kata kari Bible ka bashisha ka bapenmi ru ye kisok ki bashisha ki jong mensim kata kalong ka jing in ka jing kemen ka jing suk ka jing shaslem ka jing lesbon ka jing bha ka jing yai ne ka jing jamnon ka bor halolati hanrei habang yo i menta yo i baki dikisgi ka bamta kisok ki bang yo i ke babi naki khon ki jo blei ki dikisgi ka bamta kalong ka jing sarong ka jing kwa burom ka jing phaidin yo blei ban phai biang sha ka jing long ka barim ka jing sange ban lei sha ki jesing ka jing sarong reu blei ban yele persha ya ka balang ban ken tho i ki nong yalam ka jing bom ya shong suk haying hasem hashnong hatau bat ha ke imlang ka salang lem bat ki wei ngimlong ke ba bet ne ke ba don ka bor ban bishar yo David wat ladangi de ban pule ban yo ikijing hikai na ke jing kelon ke jong u ngidon kam e ban penroy yaladi ya ke jing penmelin sya ke jing long reu blei da ka ba pule ke tien ke jong blei ringkat ke jing duai
บัดบันนังร้อยรูยากระจิงชะเนียเฮาเบลอุเดวิดอุสดังยากระดิกสามกับสันพวยได้กับปรตาชาวเบลได้กับกินตีนโตอิสเอยังาน้องลุมขจนาอุเละกุมจูอุตาอุนองครองอุได้ยังนะจิงไงนวดวัดบันมีดยาลักิขมัดชับนิงฮันไรอุละยายทับยาลักชดมอุดองอุเบลโตอิสเอยังาอุบปอบบันยอเดียงยากะบอนกระจงมันซิมโคนกระดอนกำยังงี้บันสงทูยาลดีบังยีลองตังกินดองปอบงี้ดอนกำยากะจิงกลากับบหมดปัดบันเดียงยาวจิสูกมอุนองเป็นจอกีงี้ดอนกำบันมาดยากะจิงข้าอาร์เซียนกมกิบริวงี้ดอนหับเดงกิจิงตลอดบัดกิจิงดูนาเก็บบุญใจเงียมโดจิงเกอร์เมนnamar bangi don ujisu upalong kajing kermen kajogi namar kata kajing duai kajongi barabor kenlong atrai to is nei yenga undong pop yarap bat kershan bor yenga hap deng kijing tlot ke babun jan wat shimno yau men sim bakut nanga ublein kurku nang minta keburam kajongku amen ini duai Ablay buat kupa jangan babning. Hakik kepo tang step jo kedik segi. Sekumpan aingu ia metrai nama kejing don ringkat ke jome. Kejing penyok ke jome ngi ia kedik kubo step kabalingkon. Nemen kan long ke bor nak minta gitu ke basngam. Bat syashkon ia ka. Bakin yok ia ke bor ban syakri ia me. Yok ia ke bor ia ke ban yan. Pedeng jong kili kisgi ke batap lagi jeng seniu. Nrai men kersan ya kia terai. Pekila pan ken mau. Ya ke ban IT ya la ke jong kijeng im. Hame batang hame hi. Sengau atrai ke penguk ke jengi. Nama kerjeng Jisu miduai. Amen.